Hadirin ke jingla jong ke seng Voice of the People Party berkut jingjop hadu khat nyongut ki kertong Khas Hills Autonomous District Council KHDC but rangot Hajan Kia Hills Autonomous District Council JHDC Shillong Mail ula late bani kendu but uba Ardent milek soimai President Rangba ka party bani osngau ke kabau dan ban ong but chimpen kre ki ba kumno nang ni shakma hadirin ba ilayo yang result mana kapan kau yang asupan penpau yang kejusu you play kapuram baru kali you play amhangi ndra you play beri hau yo kapuram kabar na sodi banai ko play ki pai banu ko shan ki balai ke jing shan apre ke jing tunju kaba sharkai kabalai banai min CM ki pai ba ki balai yang Skhem wara pringi ci sha berngem bersit aki bobon ki ko jing berngem ki pai ba panmat ki pai ba kleji ban penjob don brom ya ka Voice of the People Party po KHDC badu ka don ke jing hun ka ba itna po Giant Hills Autonomous District Council abang ile yo ke jing job adu partly ki constituency but na shuko abano ni ba ka election po KHDC ba po JHDC Kper Kibrio po JHDC kimyo ka jo karla ka kabu kumba kiyo ki pai ba ki barin hapo upur usam jo ka KHDC de na ta daw ni lahapan mat ka jing sharem hapo JHDC dan rekomong yo ni smuto yo sur ka jong pai ba ni don ka jing kelmen ka Skhem ni don ka jing ka Skhem bangin job pat shisha ni so bangai mi play bangla yo ka jing job ka KHDC bang ila yo ya jingjok hang te hapo JHDC wala ringi bio ka number hande nga so ka jingjok namar ba ka ni ka ko berkhat ka thamai bat ka politics ka khoi ka basuba ka sedang ban yo jaka ha ka jingjok hat ki bre po jandes atu pishem magani ka jingjok jong ka Voice of the People Party ka seng rulo ka pedi shisha bu pai ba hi ude u ye ka seng rulo po ka ni kari ka jong ya khamtam pori ka si jantia I ngem la ban len na du ka por bini yo ya la ka jong ka jala upat ba jong ni ka jala ka bi ka jong udah trang baki seng trairi dan kita ke seng relum ka bini ki de ban sensha tan dai ko magan jukren na ka jing bamla jong ki nongalam aki seng san seng relum ki seng trairi ban agi jing shakri ko mo upat ba community suki ka pan bla no ya ka ni ka sim it seng trairi jong ki upat ba kawan lo kajing song tu mensim kajing song pulat kajing song lo bang thau perhe tak ada ki ya sakamano re ba kami ka Voice of the People Party ka lum kalang yo pai ba bat ka yeng Skhem ka nongrim pai ba sedang ban im biang ka to kam sim bat ti la ka jong khri ba ban it ikita ki party try ri de na ka ka Voice of the People Party ka yo ka kajing shania na ki pai ba pilathet pilaseng la ka jong ka party ka VPP hadirin ma piladat mani don benta ba ki ki seng rulo hatu gani ke sibenta ka bawan ra ka jingjop ka VPP nama kalong no kum playo kan mat iki ke babon hapo kini sensan party ti sensan party hi ngamju kwa ngamju posni o ke jing ja ba ngadi ban seng ya ka sensan party sensan party ba thamai labon ki kep ka ba ki bri la pan so ba pidai ban seng no ya la ka jong party te ngamju dor de ta da du ngarem hak election arajar khatra naso gari ke penya ka ju bli bat bang ban pendem ya kata ka sur ka batawa yang abang ada sengno ya la ka ju party kana bang don ki ju ki bli don ka ju ko perkan ka ju ko ngrim ki bli ka ju ko thong ba shisha na so bana ngi bli ba ngi don hapo ka party ki don ka ju ko jimot ka ju ko jimkhat ka ju ko ngrim ka ju ko thong ba ba party wala ka ya tang license tamda kadang kena ya ka party claim pisa mo nangi pila sakhi mutana ba ki samla ki wan ban ban ikalaman ngimbo kin hapan thiet kilek man thiet ikilama te wat ya kalama ru di pai ba hi ban thiet lekman kalek kawan mo te kani ka dige chingkrang ju ki pai ba ya chingkala te hapo I license mi ban ya ti sotho ba nar phi yen ka nongrim upai ba bo ni onai ka chingkrsha but ka Voice of the People Party ka khlemi tamu pai ba menagari kalahap ban tungku bat mo kita ki ba penwan jubor ya kata ka jinglong ka jingman ba ngi ka Voice of the People Party ni nyobe ni ki dor basno re ka sha nyem nyobe ni ki dor basno ngi khem yeng
iklan jin adu kasing kong banile tham banile persang gitu bos nong dia bini tengku bat bat kinong lam snong ki ba persang ban khangla ini ban promoting bagi ba thau ki lat ki ti nak bagi shale bagi ni ha ban kren ya kali ti joka an nak ta ki persang du banon ra jubor ba ni ken ben ya ki no tho ko bor mo la ni tengku bat ki media house ka bari food pila kata kam dan ni burom temre ba kadon ka jing bam tre hok nakaliang juki ni di ke party ka bangin ma ban chu snap ha bangi ke kan re om ya baro ki kat tu kan mo let's see apa voice of the people party apa ngian ni mla ban bangi biang no chispa ni ban pe hei wit la ki bri ki om bangi dunan ya ban pe ya ban priang te pring ki ni ki jing le ni ha ban ni ku chibun ki bor mo ki ba nakadiang kamon ka bor pisa ka jing berngem ka jing persiang ban pensutu bakla yo pai ba yaki mat mo ka jing kta ya kita ki issue ki ba pen klumar ji mut phan ju pai ba trenga sobat ainu ba si shao pai ba sutu ya ka thong ka jing ba ka thong ka jing ka be banon ra ek sin sa khada ko khon ban yeng persia ban rat ya jing do ban rat ya ka jing le shliang khmat ban rat ya ka jing lebor pai ba usdang ban I ba ka ta ka thong ka jing kamdi kata ka bangi thumu ban larang iwan mangi ka bor o ngin le ben ne ki doros nong ngin le ben ki nong tho ko bor ni ne pai ba usdang ban yo kem ya ka jingwat tengangi pakka ban mi kisim ni nang la ban pensan shu kana ba kanum don shu ko no ko jing persang ka don ka jing persang ka bashur kai ba kam tam na ka ki party li badana ka bor ba ka don ka jing so tho jibo du ba da paring ka jing te ko bot ka jing le jogo voice of the people party kam le tangi ki political parties kam le tangam ta ka jibo chu ka chu pai ba bangi na ra ka jing kala bat kini ki ki ka pi te endai what happened kat ta ka thama ka chu so ban aingu yang sai sini play ba ban ai ku lagi pai ba pakila ai ki jing ai ka voice of the people party but kombangi la kulat ka ni kan de ka seng dulum ka ban sa mi bujli no ha ka jaka ju ki seng dulum baro ki baran hapo ka ni ka jala ka jing but ngam Ardent bahawai gisi ka voice of the people party kan nok tang makai ka seng trairi seng dulum ka bo pat ba on shania bat ba mangiru kum kina galam ginam shukori pai ba pila kren na lo ki mat mangiru ni i makladan ga jing le kumdo pani pen thame yo ya gani ka party ga jong phi ten rei menta pila ong ba kamdei ka jingbot ka pasnie ko pidon cylinder te atok kai ke jimbut ke jimpar khat par ka ba pidon ling ba ka VPP ma bang yu I be kidon kita ki priyo ki ba shalya ha ki ba bon ki liang ha tu ye kan ye pat kan ko kom pin ya le ma kanum don kum kan ye ka jimbut jimpar khat jong khasi yu nong sok snong jong ni ga ri jong pi ni kum ki nalam jo ka voice of the people party ngani thoi pi nim de ki nalam ki ba kim ka jibo election ni seng ye ka seng san pathai ni ra ki mat ki jung ni ra ki no rim ban bret chu pai ba Renim community bulu pai ba ungkar sam ni mo bodi ban chu sam ba ni borom me ka jing so ji pai ba le tang ga we ka ba ni community ka long ba ni borom me ka jing so ju pai ba ula ban ding bodan po media ula ban ding bodan po dor barsnong ula ban ding bodan ki seng barang ni borom ka rai ki don ban rai lakin kersan ni ya kata ka ka jing ki hindrei bakin persang pat ban le siliang no tang bakim don sekalian jing ban yalam baklai pai ba kata tengah so kadi ke chinga pamde la kalong na kilang nong tho khobor la kalong na kilang dongelam snong la kalong ki dongelam seng balang la kalong na kanugo no kaliang bakin pendon kam para bakala pa di kata position ka bakidon mo hakita ki kenuhun pa pe tang ban penton ni ya kata nya pa ni hul ni hapan pen pai la kalang pa ni ma chu sa mo pu pai ba chai lam la tingi community ken ba tong ni long ki ba yang ji bot Menta pidon hakila patai ke bor. Kamne ni pila panu persian ki BPP. Kata ka personal decision ke jupi. Karai shima jupi. Tangba wat le ekaru nu ni tangba pin beneran ni ke BPP la ni ban yele persian ni bapin yang nampak lah ni pin misuse kata ke position bapidon ke. Kumno tho ke bor. Ni kumno lam seng balang. Ni kumurang basno. Maka kata kaja ngangit ngatai lare barok ni pedeng ya kata ke jisha pakadon ngata kanum don le ke jingi tungku apring kita ke kenhon kinong tho khobor bat ni ke BPP kita ki dor basnong ke bestang ban pau ke jing kanum don lare kisim ya ke bangi ni keren bagi bangi kwa ngingim kwa apa ni tungku no ngi kwa ban pangthan ki dor basnong ban emi ki dor basnong ki bishisha kat kum kasai bakhat kum khasi ni kwa bagi kini ki la patai ke bor ki long ki bara ke khobor ke badai shu pai ba mdi bani lam bakla ngadi we balara kan usin haka sorkar badi ban kumno ban kersan ya ka jinge jinge no tho khobor na chukuran ni ka jing si ko barin kumno ba sorkar kan thau ke lat kliti kani ka jingra ka junga kadi mde bang aku milti bang ni favor ni no tho khobor ri na so ba kumkin
ki brio ki don kam yo ya ka jing mo ka mai ka ji ka bala ka ji ki ka bala kan kersan ki gasem ni semua kaya dia boro tingem don kanu ka cepat tengah ngek baka apil ka jangan kolong nangis ma ka beladap ese namar habang ngingi la dong niu no thok bo ngi ka e ka bo ule ka mong persa ini bak ka ba yalam bak tu thoi jing sisa la ngi baklang haban chu pendem be opai ba ndai la le pa dia ka bam dei pa telong kum no pi kimilti bang chu sam ka tega ai bang kimilti ka long le hok ka kam ka chu pi ka kam ba pi dei ben report la ka ni persa ini report ni dei haba pi don ki proof haba pi isu bangi bakla ni haban pen be kinong elam snong ki do snong le hok ka mo tengah ni la ni ni sung thu kum ta ban le hok ka le lo ki jing ta bat banum long ki ba kim chu ma thai ka thong ka ba ni thu kan poi kham kloi dei la dei ben hab ile persa no bat ki wei pat ki bangim kwa ba kin wan hakalin ti ya ka ji ka dei ka ta le se ka ba wan ra ru ka ji klumar ji ho break pa ba Ardent hakani ke election ye I ba ka ching kon election ki mat ki bami man ya kan tho ya ka article 371 ka ba ki ladan ki ba ong bakan penyap no ka kernet ka ba ingrio ba kum jo kamat ai cek pa ka jompi ka result pat kam sim na kersyani kita ndai ka dan pat pi dan ayu ban ong ba dei to ba Ardent ba sim ja seledi kila pun ba mo kila pun ba nem judan bi thu khana bon tu ki ba ja shulo ba ki khun ki ja shu pa ki bot ko wei ying don ta ko ja ki pun kum gitaru haka jai pri ko ji tena mak ta ki brief zamar su thu ba ni ga ri bi ta ga ji thu ban pendu ji shan ya tenda ki pa ta ki su thu shan ngai kren na sai ka ta ka mat banong aja ki pa kan dei than chu ka mat ka ba upai ba dak klumar chu na mar utip ba ka thong ko ji ni klembu kam dei ka wei ni ka agenda ga ji ka di ka rashi ka jung pri Hagabidi baka article 371 ka don ka jing persang bat pesoto bakala na kata daw na community bat kila don ki media house ki bal pentip yang amba kilo ready ban host ka debate bat bagi taru ki long side an ki baju keren bahai kata kila long ki bakroi ban ini tai tenga community bahadin juga assembly session kan don ka jing tai bat hagani ka jing tai upai ba uni osno ka jing tai ka jonga ku President juga Voice of the People Party ya kan nongrim ka jingi kebri baka article 371 but kumnu baka ta ka article 371 kan ya rap yang ke jabri but un sa shai kedari ya kini kijing persang ban pentami kijing penti ki bam don ya kan nongrim ki bam don ya kan nongrim te ka por kan poi mangi on Lada ka assembly session ki ni ki channel ki long ready ki ba ngala confirm ki ba to ngala willing ba kita ki wiki liang ki long willing begini debate ai pai ba un bisa lalu pai ba usno bakata ka nongrim ka jing batai ka jing kamlong ka basngan dan di ka baklan umat kan tai ngin withdraw no ele mo ndai lalu pai ba u yo sno ye ka jing bachai ngam arte bu so tho baka e ka jing penchai ka jing namara ba ngi simi ka lu ko mat ngim sim tamon job election ni simi ka mat ki ba mo ki ba laban ktaru ye ka electoral politics ka jing ya ka election ka jing hapre pai ba andre ya ka e ka ba ngi so tho baka long ka batai yan hapan kren amang yong it's time to call speed a speed klari ka por bangin ong kabali kabayong enough is enough kacingalam bakala pa ba ninu melam bakala dalili te hani hindi soto baka article 371 ka kam klan bor bat ka don kam bangin yo ay kacingala te ngan sakaran pa namar kam pati ka por ban kren in detail dia kanika issue ele pinsi ni kisin manakalen ka jangan kan sadon kacingala kita kiri usai mau ke bala bahasa ka ya si ke balong panbarka habo pai ba pai iki ya si udon ka tendency bange amar di bri ke pa sega bri ni pet ka dok cinga lam bakara ka kicing kishim kabu na ka kam ka baki ki bak kishim kabu bani lam bakara pai ba ni na mala yanu ino ko magi on bani lam bakara pai ba kat bangi dang ya pleti ha ka cing tre ka jing ko Voice of the People Party badan na ka khasil Sudon Masjid Council layo ya ka number ka ba pinilam me ka isi te Ashwa ke election pila pemi ya kamat trekam ko jongpi ke ka ba khamat do ka ba pi badron kam bade ban ya tai ning kong an pin trekam te ki mat ko jongpi hi kom bakalong hi ka ban ning kong ka bang ya ban le apo district council ke HDC kalong ban pen ko ya ka kom trekam kadon ka chik trekam ka bam ko suba ka bam bet plenty ka tagal ka ban ning kong ban pen bet ki kamtam hakini ki ni ka extended period ni la yo jite pakadon korkop trekam ka ba turmur
haruk kata bat kalau Tehlakam kalau tang ban favor ikat tu kan ni ki sitting MDC bakin tang ban phai biak ni ai ngo iblis sien bat ba kan start ka bo ai ki pai ba ni yo ban ni ban pen khot ka discount ban wan ra yang ya ka khot ka suba bat ban le ek benta ban pen chen ka discount ka voice of the people party kan ni kum ka team kum ka kan hon bat har kat kini ki mat ki bangila bread chupai ba kita ki mat jingkula ki mang jingkula bani ong chupai ba bat Tehlakam kita Pak Ardent kadon sekali kawai ke sibenta nama ba ni ba ka VPP kalayo ta ka number po HDC ka ban thal ke isi ndrei ka julong ru kawai pat kat kum ka Tehlakam ba aba layo ban thal ke isi kadon ku ke si ka ta ka nominated MDC hatu kadon ka jingang road ka jongpi ba aralong pinlay nominated MDC lani la kadon ka jing pin bor no pin simti namar banyo banyalam yang isi yang ke kumusi yang namar fidelu real experience pla long term ru kumusi yang ini bakal ada jingkali ke JP larangan jin la kwa hi bangan lek kumusi yang Protest Council dan jin lagi ada election MDC na kono ko constituency Ryngkoh ka party ni follow ko ke principle bakata kalau one man one post no kabangila long MDC nya ai la ki ni sei ki bar ke ka party ru kadang ke jing perkhat pala ngila ya ba linti ka party what i bri ban mat ya party organization ke we but kini ki legislator ki parliamentarian in pledge mod be ka kambala ben set iki te nak ta ka daw kam nam don kata ka jing perkhat ka bakum kata nagaleng ka janga bangan le jang thi kumutau nominate MDC namar ngidon ru yaki briu ki babet ki balong qualified ki balong loyal ka party mat ka party kan guide kan yarap yaki kumno bakin penolong kita ki jingang dot ki ba ta party kala depan kular ki pa ba shubola don ka jing dawa na kaliang ki noket kam ka party kini ki MDC ki bajab kumjuru ka soru pa ba pi nganget ba ki MDC ki bangi ngila Punjab ki songthu shai ya ka banta bat ki kar kom perkhat jong party badru wala da kadon kata kasur jong paj ba andrei ngalong briu ba ya da kanong rim I don't go with the crowd I draw the crowd mo ngatan yu paj ba kanong rim ka jonga bat kanong rim ka jong kom ka party andrei ngamla ban chya tang da kasur ka bo paj ba kwa ho nga so buram ya kata kasur ka jong paj ba la ru kwa tenrei ngidon parangi kita ki nongalam ki ba labet bagin pa bagin let banong kita ki nongalam hang te po this council makataru ka diga thonga jingi bangin sei ki nongalam ngin groom ngin train ngin promote yaka leadership kanamba ondangi ngila songthat na kan ka kam ka leadership kan nomlong ka pathali kan don pa leadership ka long ready banyalam mai party ban peteng ban ai ka jing sakri yaka jai ban re manu try banyalam me ke isi manu berlong kita ki iam apa this council tu kande ka rai pin i apren ki MDC lani ka party kan shim ya ka rai pi hakabedi but manu banyalam ke ki bandrung ki bandar na po ke isi ka party hi kan shim ya ka decision ka party kan shim ya ka rai manu banyalam manu banu tau CM manu banu chairman ke kita ki EM kibangi yan pa apo this council ka party hi kumagilong bakata ka culture kar kom Tehlakam kar kom pentlun kam apo ka party kan phen ki we ki party ka baka party hi kan shime ki jingke kle ka party kan no supreme kan no halo do no one is above the party no MP no MLA no MDC is above the party ta kamot ka party collectively kan shime ka decision yanu bangin nominate bakin lekban yalam ko museum but chairman vice chairman but ka team jong ki yam hang the po this council nak dagan ki isi ka batamai hapo JHDC par kuma philapin so mene ba pra seat kade ya ka manta ba ka VPP ka yo hato philalong kloi ban shong ka opposition lani yo don ka jingterwan nang ni nang tai ke ik pat ka na kaleng ka party kan sheme ka rai pi namar ba kumba kalong manta ngin haban khot choy ka jingalang hagbri bat ka giant hills ni haban analyze ni haban watch ni haban postmortem kindiat kia ka jinglong juman bali bangi job tangkat ni ho nalo ta ka daw ka bangala pan pau
ba ka election apo Giant Hills ba po Khas Hills kamlong kumju ki pai ba jong Giant Hills kim yo kum kalat ka kabu ka ba ki pai ba po Khas Hills ki yo ta ka jingla lu ka do ka jing penting ka jing perngam ka ba bon jai bon rukom te ka party kan shim ye ka sin jam ban khot ye ka jinglan nakam ta ki ni ki MDC bat ka party kan se shim ye ka sin jam ka nomor ka por ka dang kloi kam pat kerki ni job tang prangut te kan sa shim me rai bat kan sa pan pa wat shekilat patai ko bori ke ba ka party kan le apo JHDC I phai byang cha ke HDC mayo don pat ki political party ki bkwa bani trelang lani kita ki independent MDC ki ba job hakane ka election menta ke ka nagaliang ka VP kan le pi ko bakalong ngi la don ka nombo ka byang te lada kinu ki bkwa ban wan ban ai ke chingkershan ya ka party ngin msop her ban preng tamba ka de belong unconditional kanum de belong with any condition kam de banau bangin ye community ba p1 hapo banai jingkershan ki isi bangin ai kanu ka post lani kanu ka kam ye ka shuki te ka bakom kata kanum don tingin preng suba ye kinu ba kloi ban wan ban kershan ya ka jing trekam ya ka jing thumu ka jing bangin pen khoi ya ka kom trekam jing dis council ba banai ka jing shakri ka ba bhatam yu pai ba ka ba pen subha yu pai ba ka don square ka mat ka ba PP la long teng MDC pila dep I ba kani ka mat kta ba ya kom trekam ka dis council kata ka de jing don jong ki MDC ki Ryngkoh Dieng Kper hadu kumno phin Tehlakam ye kani lani hadu kanu pisngo Skhem bakini ki khat nyongot ki MDC kin long ki be ne kombo pi ong bakin don ni ka nongrem ban Skhem ban don be ka VPP pi kata ka diga we ka jingkali ka ba kanum don ka jawab ka ba sup tenrei kumbagalong ka particular le janaya ka por ka bangi ai ticket bat ka jinga kren na ka por kumno ba ka de ban long bat ngite ba kam don ka taka an ka ban Tehlakam ya ka taka jing Ryngkang Dieng Kper tenrei ke bangi ngi kum kinangalam juga party ka long ba kini ki ba ka party ka lai ticket yaki kari ka jing ngam ka jing ki ka ideology ka party ka ba ki kloi ban pendem ma ka jing penya ka party bat ba ka jing wan ka jing ki kam dei tam kini yo ticket ba kini yo long MDC ba kini yo ka bon rei ban pentrekam ye kita ka ya ka thong ka party te na ka ta ka daw ya menta hi ngem don ka no ka jing so Ardent ba kini ki par ki MDC ki jing ken ne ban ni te bat ngem don hiru ya ka ta ka jing community ba ken pet na ka party ho ni te ba ka sarkar katile kat bala ban pen prapom ban thong lar galong da kanu ka lat kalenti ten re ngi don ka jing ke Skhem baki ni ki MDC ki jing ken Skhem haka nongrim namar de ka niru ka ba upai ba ula karen shai pi bakla nagalenti je ka VPP ka kot kalenti ai ka jing pi ngai pile I ke ba ja ki ni ke kenya si pai ba orang ai ka je shene ka ba tali ya ka voice of the people party te namakata ngai kiru ken borom mo kom ga jinglong brio namala rangi hingi sotho naladi ya kata ka giron ke jingkit kli ya ka kam ka bangi di ban bat ngimda don kamru ya kata ka anti defection ngaju keren bahaya ka kani ka political culture for Great Britain people of Great Britain ka political culture kalong bak no member of parliament can afford mo to shift party affiliation kimla ban pet namar pitang ship het pilakot ka political career te kani ka culture kan wan ya padeng jingi ka ba unu ba persang ban jam palat po naka linti jo ka party upai ba on bread iki te larki ko aban survive haka jingi linti ke jungki haka ban shakri upai ba lang ba ka sincha ka karar ka shonki bakin sim kanu warai adi ko aban Shillong tang sipor lani tang sitem bakan kutno ka shong ki bikin right and ringi la penso tu ban ngi ba komba kolom tangi don ke jinge ke Skhem gi don ke jingkelmen bakini ki MDC ki bo pai ba lo penjit na ka party ki jing kinom shet klai pai ba bat kinom shet klai ka party te bai de ki mat trekam komba pila deb ban pensngo te ke trai ka thong ka baning kong e ba ka VP ka bo la ka long khamtam e pa ke HDC ka ba ka yo ban thau ka isi pi ko maloi fi ka baning kong e kalong ka jinglet ban pen bet renti e ki jing trekam bat banon rai ka jukom trekam ka ba khoi ka ba suba ka de mandon ka jing trekam ka ba khoi ka ba suba ha ka bedi bat ka kam trading license ka de mandon ka kam ka ba khoi ka ba suba ha ka bedi bat ka ilaka mo ka de mandon ka jukom trekam ka ba khoi ha ka bedi bat ka jing pe ki khlau ki batam
Kare bandon kor kom trikam ka khoi ya ka badi ba ka thung kam ka thung jam ha Porters Council kidan shibon ki jing trikam ki bangi de bele but kata hi ka jing ka thong ka jing ban pan khoi ban pan be renti ki kam kata hi ka niram yangi yake ki kam ki ba khamat ki bangi de bele Upai bau la IP ka test lingba kani ka election district council but kawai ka de po KCDC ka ba phila an thau ka isi kin khmi linti banyu I yaka kam jong ka VPP kumno pin Skhem bo pai ba unum ong bangila bakla jet yaka VPP khnang ba pinyo eka jing angnot ka jong phi bat bo pai ba ru angnot eka jing kala nagam tau snam arajar arpupra phi hakapor ko bangi ngile ski pai ba ngila pen so tho shairu ki pai ba baken so tho yaka benta yaka bha kamang jong ka district council bangi num la ba le palat pat yaka ta ka bor ba lamang la bha dia ka bangi de bale ngin le kumyo yaka bangi la ba le ngin le ngin num fail yu pai ba mo ka leadership jong ka voice of the people party kan pentikana ba ki MDC ki jingi ken borom yaka ba ka party kala le chu pai ba ka bo ban le ho ka ba ling ba ka jing trei ya jong ki anak pen Skhem shu ya ta ka jing shania kumbangi la yo MP ni la kren ba ka jing jet ka jo phi ka num long ko le nei ba shisha MP jing yu kampen le nei ba klempen ja borom mi pai ba ba de ka party kum ju tingi don ka ju ka jing shania hakini ki mo ki ba ngala ba ki ambassador jong ka party hang tai Porters Council ba kidle ek ba kidi ban le ba ken le ek ba kila ba le da ka linti ka ba bet ka ba khot ka ba suba jikli ka khaddo kumba phila de banlum masni dap thebot eki kertong ki jong phi menta ki la dei ki nong job ekini ki nong job pat lano philum khnang ban yo pan stat no ka kam ka jam la ka long po KCDC la ne po JCDC phi kumbagalong hi nginum kerki nama ka don ka procedure ka ba anhaban penshim pen bam smai ki makin haban shimi ko taking kum ki MDC ki bathamai kan sadon ka por ba kan sadon ka election yu chairman na to ki set jet ki isi yo CM te kamde eka por ka bangi haban rush tingin ala de ki menta bakin celebrate mo nang ta ki basharem bapli bakin shong ban prakhat ke gadaw khna bakin yo ban ai jing tip se party ke gadaw nomar ki don ki kep ki bangi rem tang nyo board nyo fly but ka jingram ka jing ki candidate ka jing khamta ma jang tils ka margin ka barit pha te menta shi sing arsi nginum de karke namar baki candidates ki jing baki MDC jing ki long ready anytime min shi sing mo irang dep thab board ko nong ngilum no tang hakasing ka board baro ki wanranti te ngidon ka teamwork ngidon ki samla ki long kami ki long pa ki badon ya kata ka jing thrang ban trei bat ba kanum be ki la rang wan no la shairu kum ka party la ngi batha tan rei so ngi de bana la ki be celebrate mata nginum pentot ya ka jimu chu khat ki ai ba ken lekmen rang ka bu pai ba bat gitu bat ki ba sharam le si ken chong ban prakhat harang kat ba ki pai ba nong krishan wala ringim poi shka thong ban nom dei ban shu e no ki pai ba le si ban chong ban I mean sim she ki pai ba ha ki constituency ki jong ki atur bilala man yo sngo ya kani ga jing kran ga jong na but pa Ardent president jong ka voice of the people party te kumbala pen kot daw ba Ardent ba kin trei ya ka kam ka babatam na kam taw pai ba in khmi linti ya kata mar ka district council lu ka don ka benta ka bakraw e na ka benta ka bhaga miat ka jong pai ba khamtam e wodei hi ki trai jala jong ani gari khasi jantia ka jong Habatin pej bahagi ki sharp plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khaw kam lu ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mantoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya